Iro itrai, sesin pat ngai ke play pi baro ha kerteng ke badan bor ke jong jisu. Te ha kadi ke video ngane thu khana syapang ublei ulong kalawai ke jongi. Te ladon uta ubriu jong ublei ken ubakam ya lade ba ulong ubriu jong ublei uba juyalap ya ka tien ke jong ublei te henrei pila yu I ke tien ke jong ublei ke ong uta uba ong atrai uban yo lat im henrei uban le ikamon ke jong ublei te kila ong bangi la le ke kampa hakerteng jome bat kumta terter henrei ublei uklem pen kesan yeki te uniru ulong kum kita hiken namar belai namar usha yu I pau kum to da duai te gibriu shawan pa duai kan kum to da wan duai te usha yu I ken ya kalau we ke jong ki o kan seja kum ta kum ba pi po ka bible kibon gibriu ke jong ublei ki la yu I lupa ke ek kum ba ngaru ngasha yu I lupa bat kibon ki bala urlong ken te uniru u yu I kum ta te unu khon ju u dang ret pa u dang san nen reus nem ta te wong pa kini ki briu ki wan bet bani keli syapang kalawe ke jong ki namar ba dadang rit maknaru long layu I man kasngi te long ulas dang hi bas ngot ho imat lese kum ta hi news nem ai te ki khna ki basalak te shanong kandong le pras nem ki lai shet ja ki lai shet jing ta ki la ngot ho te namar don ki batang san nem ru ki khna ki ba syapang ki la dang hi ban ngot ho te don pat ki bom ngot ho te la khasan nem ru ki pat ngot ho te uong ba kibriu ki wan pha dwai be ye pi se ye thu lupa be syapang ke ai ke ban saja ha ka jing em ke jong ki te to se ye thu lupa syapang jong ngaru nga kwa ban tep te uong nai prakhat de ka ta khele thia no me dang khlung palat dang khna palat mem pat de ban prakhat de ki ai bar khon te tau khon ru la le no te hen rei uni pat ha ka ta ka jing ong jo to khon up le jing mut ken man duai na ka ta khon man yo I ka ta ka lawai ke jong khon te kom no re u la yo I si sha hi ba dei kum no re ma penga kamot ublei ulapan pau si sha ken ye ta ka lawai ban u yo I ba ha ka ta ka por hi la khai tai khlong kan thei bat la yo I ba ondala he I tai khlong kan thei I ya tho bat u khon jong u ban ta ka kan thei ke bala kha hang tai khlung kan thei bala khang ta de batok pha tu ang kat manga ubreu spa ko no kan yo persada ka breu ka batok kan ni te ka bom la long ngan priang da le ru em te hak ta ka singi hi u le kum no te ula khus lai palat ula perkhat ken lano ban shai no lano ban step no bangan yo ban let ban le bet ke ai na ka ban ta ban nom pen ye kan do ye kan ni ka khon kan thei jong tau briu batok bat uniu khon jong u ken onda la shai step ula let ken sta bat la let la ya shem ken la ya shem ba u khus lai na mar ba la bod palat ki khon te kha shi kha khon la sngo jinjar te da la let te u ong ken u ong pidai manu hapdeng ka ji khuslai wan uang wat nom khuslai nga tip ba me don hapdeng ka ji e namar bala kha khon kan the ha yeng jo me bat ki khon ru me bon bha te ai no ini khon kan the jo me nga ta kan ri no ma nga ngan pen he pen san ngan pen nang pen start te ngan ri no ma nga te ulak ben phau ong ta shim nga ai da ka jing kemen khuble shi bon te u la shim ken haden da la shim te ong pen yap ini khlung namar ba nganam pen em ba kan ni ka khon kan thei jong uni ubri kan poi bu khon junga ta da le ru em te u perkhat u ong ni ya I khlung e I badang rit te ngan pen yap kam sngo long ka bade te I mat ja ka e ka jing ja kan te u la shubu no ha I kan jaban ban pen ki kum tu te ha po ka wa te ba I ta I khlung in yap no te ula let no ula pen ki kum ta da ka ba ubu de ki ken ja ki basting kum tu hajrong le se de ka kan ja kum tu ken kum bashna ka kemi jong moses kum tu te ban pen ki hang tu ha po ka tu ka te malumala kum tu ula perkhat ba layap la ka yap hi ken kum tu komot inom im hir ken ini I khlung
te ada na tapat ula let no te ula bu kata ko hapdeng jong kata ka lau ba ka ba don banyak lenti nang ta te ula perkat bet ba ula yap ji ken te ula let no te hanre kata itai klung don uwe ubre uba shong marwe ta ha klau tau brio ude bo ngotanat bon sa klau marwe bo ko ampanya dei bet ki brio ha perthai na marba bon kejinga mai bon kejinga nia ula pet no sha klau ula sa na marwe ta sha klau bo don jinga dei bet ki brio han ni ha po shani sha po ka ki shinong ki thau kan usa be sta sha klau kan te hatin ula yo ma u bat ula ri tai klong hadu panda samla kan te ha ko we kesnipan te ula yap no kan uni ubari kata samla ula yap no bat ka pakala shong sa be hata ha po klau hi kum ta te kala emme kum ta klau te kam ngole le hi te ha ko we kesni khon jong to uno ye thul pa pan u let ayu kan u let be marat te u sngo sliang te u yo i ke we ke yeng are ne klau ru don yeng shong an let pan yo shudon brio kumno te u let ken man perta don brio mo hang ni te kami kita kan thai ka ba brio ba tang shupe kita kan thai u la imon kan ka te kum la sha u la wan biang kum ta hadin u ang ala itnat e phi bat kum ta ter te kiru kila ye et bat kila let ban ya tho la ka ya tho kan let ban ya tho la ka ya tho klam da ya tho yo ku pa te u la let ya lam kan chi yeng ka te da la let ya lam chi yeng te namar ude ubrio uba ubleu shet pen pau te ulayat ho ba ulayat ho bat kadai pen ban katahi ke brio ke ula bread namar bale namar ba tang ba ubleu pen pau te henre haba ula kelibnia naka anda ula kelibnia te ke yat ho ko ong ba ngam dan kemi dan kepang dan tong kupa bala dan bala bread yenga katas nem menshwa ko ba ipa so ila yo bat la batai kita ke berkhot namar utau kupa ubashuri la batai ka bat ula tip shai ke dar pa kadai ke ni ke ka khlung ka banga la perkhat ba kata la yap kata te nomye kendo shura bat ukhon jonga te kala ula tombo ha ula kwa be kilat kelenti da kumno bangan penya khlat no e ka jinga dei ka jong ukhon jong u bat ke ni ka brio te ha ko be ka sngi ukhat ika ong ya ye le dan kam bat nga te let gen da len te u ong ya ka pha e no yo khon chunga la da pham e te kan penyap e phang pan hap na na jrong jingking nga nyat dia phasha te chapot ta phan sayam te ong bale phi ong ta ha ba u khon jo phi u e jinga nga e ju gan thach e ken nga ngam dan manu ru re dan ji isin e bat u lot ya ta ka satik siar na ka ti ka jong u bat u bread ta chapo ken bat u ong tang ka wei phala banwan phai pat bat u khon jonga tang la phai yo banwan ra egen satik siar ka jonga te ka mot phala bania poi pat ba khon jonga te la le bread ka hata ha te kumno ken un yo kata ka kata ko wa ka ba he ba ka ba jeliu ba te la she ban yo pat e kata te ka la sik ong tenai penyap renga te to nganong ban pen idur kmat chure me te kata ka me ka suja rumah rutit kum ta kale ti dieng na ko be yeng so be yeng man pat kam te jarang khat uble ula plehi kala kalanti ban poi ha kata ko be yeng badan kam nong shet jing shet pat ka bat kala ong nganang ba ban shet jing shet te uru lak men ba kan te kala traino hang ta te ha ko be sngi te ayu kan ha ko be sngi te uni pa u bai kam hi kan ni ka brio te ude ubri uba ayu ba kan ude ubri uba ya i thau ba bat kini te ula ayu kan ula ong ba imal adap chita yo tang chita yo e hi te la adap tang chita yo te uniu pa yo uniu khon la thok ong ba ka lok chome kala pet kala e me kala yo do we pa ubrio te ha ka por ka ba u dang let jing let ong nai up sure nai khmi lenti sure por me dang let tre ba ka to ka brio ko long tam ta kala yo do we pat kala e no ya me te hak ta kasi uni brio ba ka me ka ong no ong ba
มันตากสีสวรรค์ปรลอกจงอาศัยบังพากจิงบามเตhadin natapat te la ong de ban chet ki dok kha ke ai te la wan ra te ki dok kha na wa ai kum to ki jing chet ki ba pon pha te kadang chet ka to kan ni ki jing bam em te ka yo sngo pala pa ka ri te ka pet ken na jing khang yet chi san pen na jing khang yet ani ke de pan ban dok thau jong ka bad u khon jong u lok jong ka ani ka la buri el de ani u thau jong u lo nga fot pen idur kman te hanrei hak por ka baka shime ta ka dok kha bat ka od em ka ngat ken ka ta ka dok ka ta ka satik siarte ka bala bread te ka lak men ma ken bat adep shek te ki jing bam ki bang lalet ai te ki labu ta po min ka let pen idur kmat te utau khon ulak det uang kumno phadan hang ni utau tharuang balai pawan pen idur kmat kumne pham ko mau ke bangala de biak kot bat pha te ka se ta ka sati ke ja se ta ka sati te ula shus nga ba char to ni khon ula sngo si ke nya ba ula te bi te ki ai bar kho ngam par khat pa ba phen ka jilong jo phi kan long hat tuk an ne ba phen hiar dor ka jilong jo phi tang na mar ba ka de ka bri ko baduk te kat no ngandap da ka jing sngo si te han ra ula ka ben pat bu lai shem ba la ka jong ka kurim ken te ka jing hi kai hang ne ka long ba ha ba u blai ne em ula bo kala we yangin em ka ba u hi ula thmu la da dei ya ka jing kur khu ne la da dei ka breu ne la da dei khon ne la da dei ya ka ai ru ne em la da ki breu ki thmu ma kana ne em ban nam pen po yangi sha ka ta ka thong ne la ngi ya be ha ka lenti ka ba dei ka mut ba don rte mano ru bala ban khang i ka ta te namar ka ta kumbo abraham ne mu nge ba u ble ula te ban ai khon pat da kum no ru ta ka klem ban not ban ayo isak ban le kinya tang ba uble pat ushutes yo u te ka mot ngiru i de badan ka jinget ba haba uble ne em ulong kala we ka jongi nginom shania ha ke ai ru ba da ba ngi ya ha kalen ti ka ba de ngim dan kam kan ban shep ting na ma kala we jongi ka de pe tha uble jongi te la da ngi ya he kalen ti ka ba de ki nong shun ki jongi la ki thmu ban khang lat ban nam ban urlong ye ka ta ka ba uble ula bo be te han re dan ken bala ban le na mar ba kani kala de ka kamba ken ba yo e ka ta ka dok kha ka ba tong na ta na po wa na mar ba wan ra be kum ta se thiet em kini ki dok kha lokal kum to bom or te han re ka thiet ta kita ken kita ki dok kha ta utra thiet da utra jong kata u ba ai kam thiet kita ki dok kha ki bom pat ot te ban hap ot hi kum to ngi ru i sai le em kum to te na mar kata ha u ble em baro kalong ka ai kabala namar kata ngim la te ban pen kelai ke ka ba ublei ula thmu ke na kam ta ka jongi te na kam ta burom ublei yaro itra